megalayapost.news. Kinong ilam ke HYC right nong tung circle hapo kajing ilam ubah Hercules shooting kumu presiden kaseng mentagasngi kilalek bening kendu yau ADC Gariboy district u Raja Brahma manburu ya kajing ujor halor kajing sakrong khajana bian kinong rep kibasa akajaka kaput kabahap ru hapo ka right nong tung hakawe ke kherdop kabala ap deki beri ujong ka Asam hakate kajing lek kendu yau ADC Gariboy u Raja Brahma ubaderu u Boda Magistrate nalor ubah Hercules shooting presiden ke HYC right nong tung circle ubaderu u presiden ke HYC Riboy asendan langru do samla es masyering General Secretary ke HYC right nongtung lambat kitkot jong circle napakran cikilat pasai kubor hadin kajing kendu uba H shooting ulai thu baka jingle jong kaseng ban ujor chau border magistrate kade hadin kajing wan ut daki paiba ki basong basa haki jaka kaput kabahap apo karat nongtung halor kajing salum kajana bian kinong rem akawe ke kherdop kabadan hapo lum sopo bala ap daki breu jong ka Asam napo West Karbi Anglong kaseng hakane kajing ni kendu yang magistrate beripet ya kate kam kila kuntujur banakaliang ki bor Sensyar district ki deban sim kia mardor ban punbait no kamkloi ya kate kam Kenang bukan mukta ya upai ba nong song nyong kate katan ka nyokrep yu konsel matagasngi ngelawan ban kendu ya i Border Magistrate jong Gariboy district i bade Sar Brahma kajing kedu jungi ya Border Magistrate halor ka hang amat ka ba kajing yo jungi ka komplain na ki bai ba ki basa ante hapo kaput ka bangitip ka karat nangtung bai section ka dega block 2 Tega jing ke ba ki pai ba kimat kamdai shu ka dega skin ka ba nakong hidre ka dega ka jing ke ba ki pai ba kimat ka dega ba force ka por kumba pitip hati jaka ka ba kaput dega dega mat ka ba ngi yakran rosi ba di Border Magistrate kalong ka ba iyo yang komplain na ki pai ba kalong ba ka jing sak khnyot jo kinong rap ha ka tega jaka kalong ba langba ka jing sak khnyot haki ka jing bu jong giget ka giet ka ba labu napo ka Karbi Anglong kabala ap daki khana pali kabala tak jur sibun yaki paiba nong rep jong katega jong ki paiba kamtam ki kasi pasa ketika than namar ka jing sim ya kadol kamur ya ka jing saot jong norap kalong ba aga si pick up la penkit ka pick up kala penkit kamta arton sikang na laiton te ka jing saot kawai kali ka jing sakrong kalong harta khajana ka te khandru hajare e te kane kale ka sibenta kabala pengtak jur bahaya i paiba nong rep te kathan te nakaliang jengi kum kaseng menta kasi la bu ka jing karpat ya i Border Magistrate ba in simthialang ya kane ka benta ka ba kum ki paiba kimat ka jing ngimla aru ban ai play hakini gisnam ki baladap ngimla ban klet ya ka ga ba Sar Brahma la sim ya ka action kata ba bai penduk pendam ya kata ga get and race so phla biang ba menta kata get kala mi biang te kum sangi wan ban budien biang ya Isar ba nakaliang jeng iro ila ong hi ila pun pau sini ba isa sim kya bat isa le ya ka iga ba dan kam nakaliang jeng ta district Magistrate te kumta kum kaseng na mata ka bit ka biang jeng ki ba ngim chong ti hndai ngin yai budien rekat bat ka jing tre lang bat ki Bo district hamtam ba ki ba ki nomba mat jeng apo ka kathan megalayapost.news.